Kumnongin boy kan syaka thong ngim minat ngim tre shitam wat khmi lanti ngin yo jing job la da ngim tre bat minat thop Kublai shibun ya pi baro ki viewer bat ki subscriber chunga tewat singo la slam phanga khlam like video show te mentang aku aban pen i pi kaneka video ka basio tenat ba ki kun khasi chungi ki pon ka sap ki don ka sap ka bakar pang kane ka sap chungi nei ba wala ide ibaduk don henry idon ka sap ban ruai ki shuri kotang da imobai imobai ibarem henry imobai ibatat ru ila ban penmi kasur ka ba singo tenat dadon na padeng jong pi ru ki badon ka sap wat pen le no ya ka sap jong pi thala ban sedang da imobai pun ban ruai lania ban sna video ban shoot video bat kiwe ki jaj sap ke ba pi don ngaku ban ya tu ya pi ba ngaru sedang ya kan ka YouTube channel chunga ngaklem yo ka mobile phone ka barem adu mentaru nak takadaw ngam chula ban sna video lania ban like video memar ngade tang nong bela ngam doni ngayot ban thiet tang ipun tat bat ipun skan han ma sedang ya kan ka YouTube channel chunga henre ngadon ka jingkermen ba chisin kasni kan sakio suki ma kat ka ba ngangala ban le Kublai shibun ya pi baro te yangin pe no ya kane kajing rwai jung ini ba